Hello paralok, peit mynta ka sngi nga la ïoh ban kynduh ïa i Aunty Fair mo, i Aunty Fair Ñiewta, te peit mynta nga la ïoh ban ring video ïa ine i syntiew jong i. Te kane ka dei ka compound jong i mo paralok. Te dei compound ba i thung syntiew, i thung jhur, i thung na dong sha dong mo hangne peit. Peit ine i syntiew jong i, peit ine i sohsaw, i la pyni ïa nga ine i sohsaw mo. I bang bha ine i sohsaw mo. Te peit ine i sohsaw dei ba thung ma i mo. Te kat la don lut hangne i syntiew don, peit ine i jyllang. Ine i jyllang mo paralok. Te i la thung jyllang, i la thung pudina, i la thung syntiew, i la thung phan, i la thung kajor, peit ine dei kajor mo. Te i la thung, peit une u pudina, une hooid, une u dei pudina, une dei syntiew. Don ha jong terrace jong i mo, une. Une peit ine i syntiew mo, peit itynnad bha ine i syntiew. Te nga peit ine iwei i syntiew, nga ruh nga la pan tynrai syntiew mo na i, i ong kit da ka byrni in ai ïa nga mo. Te peit la pyni peit kito ki syntiew jong i mo hangto. Te ani nga te sngew mo, peit mynta nga pyni peit une u sohot jong i. Une u sohot jong i em u dei uba naduh tang ïa i ruh ym pat kha. Tang ïa i aunty ruh ym pat kha. Une u sohot u la don mo mynta te u la long rangbah bha mo une u sohot, kata ruh u dang don beit mo mynta. Te hynrei mynta pat ha ka rta jong i pat te i kwah mo ba in thung. Te ha ka rta jong i pat i la thung peit une hangne mo. Ale ngan pyni ïa phi paralok. Peit une dei ba i thung hi ma i une sohot mo. Te phi i em paralok, peit une u trai sohot jong i. Ni u plung bha te, i long plung kti bha mo. Katba i thung peit kine ki syntiew ba i thung suda ma i. Peit jingitynnad mo kine ki syntiew. Te nga lei lei nga shu ïak beit haduh katta katta nga rung hane compound jong. Peit une u syntiew. Ani nga jing. Une u syntiew ruh i bang bha, itynnad bha mo. Te peit ale ngan pyni ïa phi une u syntiew, peit une ruh. Peit une u syntiew. Ani ngam ju ïohi phi kine ki syntiew mo. Te ba long da ïohi shawei shawei ruh long um pyllun te kumne, long um itynnad te. Hynrei peit hane jong aunty pat te long u long pyllun bha te, long itynnad, i wan long wan dur bha te une u syntiew. Peit une iwei ruh. Ni nga ïap beit shisha te phi paralok, ka jingïap beit jong nga ka kper jong i te ni la palat phi. Te peit ka lyer ka beh mo, peit une u syntiew. Ngan seh noh hane khlieh mo ban ïoh kham itynnad mo, itynnad ïa nga. Te peit kane ka ei une u sohphan jong i, i thung sohphan ruh hangne. Tim nga ngam ju mutdur ba sha sor ruh mo u sohphan u long. Te peit u long u sohphan, peit u im bha mo une u sohphan. Te mynta te ale paralok ngan ïa pyni phi mo shane shapoh, shane ka lynti ban rung sha guest house jong i te. Peit shuwa une u syntiew kulap mo ne. Peit kine i la shna long sha ngi ka ktien jong ngi te ngi ong khilon mo. La shna long kum khilon ne syntiew. Ne dei u phan ding mo. Sha ngi khot phan ding. Te une dei uwei une u pai. U pai mo. Pai, ding pai mo ngi ong. Te une ruh dei u soh. Te ale ngan pyni ïa phi mo sha ka guest house jong i. I peit u, kane ka dei ka sla ba song jadoh sha ngi shathie te mo. Ngi shait khot ka sla lamet mo kane. Te ka sla lamet mo. Dei ka, te mynta ale ngan leit pyni ïa phi ka guest house jong i mo, i shait pynsah briew mo kane ka guest house. Mynta nga dang ïaid lynti mo ban ïaid ban ban poi sha kata ka guest house jong i, te nga dang ïaleh ban pyni mo ïa ine i syntiew. Hanne. Te une u soh hanne. Une u soh, soh ïu ne nga la klet phi. I la ïathuh ïa nga u soh ïu mo tu. Te nga la klet. Nga la klet phi tu soh. Ngam tip shuh soh ïu mo. Te ale ngan pyni ïa phi sha room. Sha room, sha tu ka guest house jong i mo. Te ni ta ka peit ne syntiew ruh ba i thung hi mei ne shane mo. Te peit une dei u sla, sla ïu ne, ne nga ngam tip re u ba ju song tympew te sha ngi shatei te ngi shait song tympew ïa u sla. Tip mo ei kyrteng. I la ïathuh ïa nga. No kyrteng no sla. Ngam kynmaw ne syntiew ne. Te kane ka dei ka jaka shong mo, shong pyngngad ne. Da don ba wan te kwah kine ki guest ban shong mo. Ban shong pyngngad te la shong hi ne. Te best ha ne jaka pyngngad ha. Ale mynta ngan pyni ïa phi. Te ka kait ruh peit. Ani i dang thung ka kait ruh mo. Ka kait ane. Thung. Te le ngan peit na tai shatai em. Te le ngin kiew noh shane sha guest house jong i te. Kane dei ka guest house jong i ba shai. Nga la kiew. Kane guest house. Te ale le paralok ngan pyni ïa phi mo. Ngin rung noh kane ka guest house jong i. Te ale le nga la rung mo hapoh guest house jong i. Mynta peit paralok mynta nga la poi mo ha kane ka guest house jong i peit. Kane ka dei ka guest house jong i kaba i ki tourist nda ki wan ha kane ka guest house jong i ki sah ki thiah. Te ki ong ba sngewtynnat bha mo. Ki la sngewtynnat bha ki tourist ruh, long nga kynduh ïa kita tourist ruh mynne ba ki la sngewtynnat bha mo. Kane ka dei ka gate kaban rung, peit kane kaban kiew sha ïing jong i. Aunty sha ïing long sha ka guest house jong i te mo.